ngai ngu yo blay try kunrat khamtam lembaga 17 North Chlong constituency kabla pha inga ban represent hanika Agos House ka yeng ka bakentang ka yeng ka don burom ka yeng ka ban tai na ka banta kijing e bat ka khia ka shon jongkari bat ka jela hi borok kuwe asu sarong hobangayeng ni kapor ban keren daga ktien khasi bakani kan long kalat ka lenti ban penslur yaki way pat ki para members badan burong jon ke yeng ka bakentang bakin sim ka benta ka jong ki khana bakan long ka jing mentoy yaw pai ba bubun palang ngo ngidei ban peni ya kita kijing duna ban criticize ban suggest ban ai de kijing mut ban kentho haki benta ki ban long kijing mentoy bat kijing etei ako ban ya be chikapang halor kijing light lu ka le niam le rukom haka jala ka jongi kajing sha khangla jongki pastor banwan sha sinot sepngi mingi kabarang sudep hasoyong sutanga kalong ka basngusi ngimtip ke gadaw bad dongkam ya sarkar jala banwat ya kajing shisha baro naga sarkar preng ke kita ki bangi pen pau berbor tege hidden agenda ka ideology jongka BTP ngitip kani mungi haban keren nak basai kai gajing atem gajongki good governance de kai gajing atem gajongki ban khang do masi kai gajing atem gajongki ban pelong working days haki way pat kisngi ke bakerpang ngasngo gani kadega message ka kubor baginumla ban shusngap Mr. Speaker sir barkani ka jing use ka Hindi language hangne po Agos House the very first time after 10 running Shipos term haniga Agos House Assembly barkalong kay kabangin umla ban shusngap barkani nga sngo baka present government kadi ban seek a clarification na po ka central government kay kabajay ki pastor ki badai ban wan ban shimta bada ban fix ka program ka jongki hagane ka celebration ke jongki nasugani kadi koi ka banta baka sarkar kadi ban ai ya ka jingshai saka state hi barok koi ka baar ka government ka governor address kaong baka judon ka jingya keren barka Assam halorupur Assam ndai kumbang itip bat kumba pau ka jekeren kalong tangadin baka Assam ka kentur sauput jong ka jala jongi bat habaki pulit ka Assam ki bom ki tit bat ki penpra ya ki jingdon jingem jingtei ki badona po ka jala Meghalaya kimdon umdon kanu ka jingye keren ka basisha banya product yo pot Assam Shongknor badon burom lengba jong pi nga kerpat ya ka government bagan sim khia ngani ka benta kloy kat bala nga khot kerpat ru ya baro ki pradkhot kani ka yeng dorbar klem khanya ka jinglong party ban snolang kawi ha ni ka benta na ka benta ka jing song sngan jong ka pateng ka ban wan jede barka jing kier sainar hagi kaput jong ke India bar ka Bangladesh
Om Shampau haga governor's address. Laka don ne ke jingkata. Yaki beriau jongi basong basa hagi kapot border. Haba ka don ke jing ai jaka markiliang. Hapreng ke India bat Bangladesh. Ban penbet yo pur usam. Lada ka don ke jingkata iki beriau jongi ke sorkar kedai ban penkre daga kaifot ban wanra syakani ke yim dorbar.